Ka HYC rewar mingi circle hapo kajing yalam jong samla Donaldson pengrop kum u presiden bat kajing don lang usipai rang ba vai presiden don bok keleng do bat ki katto kanengut ki para sipai na po kasentar wadi kate gaseng kalala ban ban ka unit sah po kasnong mau kajem ha kabalaya don rengkat lang dak seng long mi bat ruki nong kit kam jong kasnong mau kajem kalalong ka bakhiat hau ba banong usakri ha ka imlang kasalang namar ka jingsha kan tho ne ka jingsha kawang da ka biap hong rai kalalong ka ba penskem penban ya ka jingmut jong ki basania dalade yalade uba pengrop ulalong uba stet bha pen khaya ki unit nadu ba ubat kum u presiden hala ka jong ka kti bat hadu mentamen ne rengkat bat kaseng ulala pen kha lakumba prane kndai tli ki unit Kita job di air kita biar buat kita kawe hajron bat peri ya kata kacing long ramba job di komudin bila bat ngengit kem bat tangkai kita gibala periasa pesiyo bat kai ya usok job kacing job hari itu mereka job di tang dikit